Kinongrap nakathan Sunidan Lamkon Mautari Maulaho Korhadam Tarkhang Maupan kila penpau ka jing sosi ka bajur halor ka jing krong pisa jubor kinong ap khardop kiba ap haka khardop ka badan ham Mausang Riboy District. Kinongrap da ka jing kutlat namar bahirdor palat usensar barsa ka jing syaot kilo kumta kim skola kardasu babon ki jing siu sa ka khajna kumta kila pan jing rap na kinong ilam ka Hill Farmers Union banyarap lam yaki. Kumta haka arpuai tere urisau araja arpusau kino ilam ka Hill Farmers Union hapo ka jing ilam u General Secretary uba Alphon Bert Carson Teo kila let hiar sekete ka jaka banwat ka jing shisha haka ni ka jing let jong ka seng kila lap badan shisha ka jing krong pisa na ki kali kits ing ki kali kits sensar haka te ka kherdop jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bar habay kran bagite ginong ap kila yatho bakim TBA bar yakate la shupa krong daw malik jong ki Kaseng kadawa badiban pendu ya kum kita ki kherdop ki baknyot ya ki kali ket mar jong ki nongrap namar kani ka kta shisha ya ka pliangja jong ki nongrap kaseng ka kerpat ki borsen shar ki badikmi ban penbet mardor ya kate ka kam khnang ba ki nongrap kin lat na ka jingsha le ben ai pisah slip jar phe tadu tu kumit bala pha ki pan te ker sit pan na tu kumit da phi hane e mer pan kutia hane da phi pan na tu kumit tu mesti ai phi tu ai phi sit ne pan ra ai phi ne pan ai phi ngai simit tu le jeng au tekeli ngal jeng hari simit air sip ngai air kir sip ngai pisah air ngat kumit sing kiau prada dah air ki mesti ai phi pisah kan mesti air ai ngat kumit da air i ga sip de pisah chelo chili ga fiu chikam pani se bo chubi aduokrana chubi sim ki tengal ong kumit ki da rem ka bai get ha ka bai mar bus ing te pun hap atun ne bat bi tu kali tu si benai onga tu takran marbala apa su re jadi cara dia ban pelai saya kata bala diap de kami long fi ba an mar ba au chim malik de chim ta kan mis kmat de long ba kumta se malik sa ong se i bade ban chim re ba ha ki bala teng ong cher bi chim kabu chim bai darak kamna chu chim phi we ar chim darak bai kumta se ba der phi ban chim kabu hawo sam spa chim he hawo na ha der kam gede long gas kumta chim ranti bis chim de Tentang haba kerpat di plem pisar gi prakasi cebi pelai. Habalwan stu gi ai gi. Talong ga ba ada. Tahi bawan ni man kapur saipan tu arspa. Tentang ni ai arspa tentang ni ai sispa hi. Adam ai tegi sendur bisim lembar kali pelai tambah ni hap yu kenji ong ba dalawan paisa hapsi. Kum ka komplain jong ina rap ka ba kila komplain na por sya por hapo gina gi like ligi benai sya ngi kum ka sen jong ginong rap ma te ngi sokya lor jong ta te mentak si ngi leo banwan hang ne ban sakhi ya kata rengkat bat kine ki malik ki ba ya thet ya ki marap ki jungi bat ki driver ki ba komplain na por sya por te ki ong ki don ka jingi hang ne ba ki wan sya ne ba kata kar kom sim kam de ki ju don ki bhap si sanspa kidan gi bahap siu arspa tebat ba lada kimi open ai psa gi syak sondur no ki kali gi jongki nanta ki syak berngem bat penhap ya ki mar gi mata jongki ru tene kleng jungi kum ginong ilam jongki nang rap ni sokhia lo jong kata ti ngi open wan mata kasni hang ne ka ne ka jaka te kat kum gi kli jungi nang ne kine kinong ap hang ne ka ger ki phla ba ki la sim hi kata ka tak semua habide ba kine ki kali ki bukit ki marap jungi na mekelia te ngi susi ban lap yang kum kata ba kamdon ke kendon lane ka rules bakin sim ya ki khajana ki marap ki jongi baki nong rap jungi ki haban mat ki jing e sudah kat sebab hai nalor ke jisha out kilo ke nang tasa ka jing hiar pal ka yeu kini ki snam te kidon sabukum kine sim ki tax ya ki kali bakit ki marap jungi te lar ki sim na ki kali ki malik kane ka kta ayu nong rap jungi mar kine ki saot na ki nong rap ki jungi te habidep kane nakaliang jongi kum ginong elam jong kasen kinong rap HFU badan hapo jong nek sonina sakil jungi ni sokiai kene tebat ladalong kabakum nak nor ni sengaban kerpan ya deputy commissioner jong Riboy District ba in simkia ya kene ba in le halor jong kene kenang bagi nong rap jungi kinong mat ya gijing ya nang ne syakmat banom syak nyot ya ka dor ka mori ki marap jungi lembah kine ki ro akpor bangi kit marang ne teng ya kendu ya namar balai ni ka marap jongi nalor bisa ot setei nalor bisa siu hone hagat teng habangi kepat ya kiru ni ong ba imdon pesan sa idol on fire kim ngej henry sim shobi keliru
ban lor kata kamaru ki kwa ban penhap ki ong penhap ar lai berni te teng ki sim ro adu san spa kawe kali ta ka bang asem ya kwa bni tu mentalai benai adu bang akan mau perbala wan splice ne du inglung ba wan ce ban bu sini mata kasngi ngidan hang ne hapo mo sang ni wan ban check ya kan ke gate ka bade jong ka ki HDC ni songsi adu kata-kata namar ba ni yoi ba kitu kinong abang to kila kubur ro ba kila shim ya kan ka khajna ya kini ki kali ki bawan kitmar napo Meghalaya mautari nangta sonidan nangta mauhati kini ki baru ki marap ke bayak nangne ki kane ka gate hangne ka jushim pisa ya kini ki kali ki bakit mar ki nongrap te nakaliang jong ka Hills Homa Union yo ya kane ka complain but ka nakaliang jongi nila pentip ro sya i CM Badan Boram ba penyak sing CM ba kane ka gate kumno ka krong ya kini ka krong khajna ya kini ki marap ke bami nagi Meghalaya ngitip baru ba wada ka central government kala krenshai ba by default agriculture produce kimhap hakanu kono ka kinum hap hakanu kono ka jusha krong khajna te nang ta pade kala krenshai ru haka rule section 10 paragraph 1 ba all agriculture produce should be exempted from tax te nisngo lingo bakat kani kajing sniu jo kani ka surok khambha ka surok kulai henre ya kani kim yo i henre nisngo si pade ba ban krong pisa ban penjenjari kinong rap ban penyeng kinong rap ki bamla ban siu ya kata ka bai khajna ka bangim sku tu so thau dan ba teng ki krong hispa dan teng ki krong arspa dan teng ki krong sanspa te ka kumba ngilai osngo kumba kinong rap ru kila pen sngo ya kani kila ya thu ya kani ka jing e ka bagi kendo ngasngo ban ong ba immediately ya kani ka gate ka DC office deputy commissioner lani ADC kidai ban khang ya kani ka gate lara kim patla ban penbai kata kadai ka jingdawa napo jong ka Hills Homa Union bat ka baar ni kwa ba nakaliang jong ka department concern ka badai pek yakini ki gate ki bahaba po jing pek yakini ki gate ki bajukrong khajana yakinu ki mar ki bami nakajala deiban pendu jaj sendan nakaliang ka jonga ba nakaliang jong ka seng hibro ko wei ni juyo ya ka complain ki babun ba nakiwei ki jakaro nakaliang jong ka seng nginum song thaj hakabide ba kani ki kwa ban pha ka kubor ka basai paninang yai budin ya kum kini ki jing complain ki ba kinong rap ki ju ujor na kapor sa kapor ban nga kwa ban krenshai hangni balada ngidang lap kum kani ka seng kanum song thaj bat nginang yai budin balada lap kum kini nasngo ba ka sarkar ko ni ban simkhia namar kani ka kata hadu kata kinong rap namar da ka ba ki sha sim tax kum ni kinong khayi ki sai khnyat ya ka dor kamor kinong rap dai namar kata kadaw ki sabun ki jing sha khnyat nado ka dor kamor nado ka jing sha kilo bat kiwei ba dai kum kini ki jaj ki ba ki dan kita ki balong kum ki virus lani kum kita ki khnyang ki babam kron ya kinong rap ke jongi te nakaliang ka Hills Homa Union ni krenshai bakane kanum kut tangkat ni ngin sapha da ka jing tho sa ka KGDC ban ngin pha ka jing tho sa deputy commissioner jo ka Ribai district ro ba immediately ki deban react ya kane ka ba ngilap menta kasngi balada nakaliang jong kini ki department kim le ai yimban si nakaliang jo ka seng ngin shim laka jong ka benta banle da ka bakam ting e ya ki bukum kini ki jing nyu right yaw nong rap Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya